Ka Office of Superintendent of Police ke East Giant Hills District lingba ka Kyrwoh kubor haka janmit jong ka arpu kondai tarik risau arhaja arpusau kala pentip bahaka arpu pra tarik risau arhaja arpusau ki Pulit kila yok bantam ka wika Metïap senrang naka jaka balakot Sohjo dong kli shnong lum shnong kumba arspa mitari na National Highway benriu. Ketika Metïap bamla ban itu la suba bakadai jong ubar jala bat ubadan hakarta saupo Snem bat laong baki Pulit kimpat la ban batai ya kadau ke jingyap jong u. Ya ketika Metïap la ra syaka jaka bu Metïap hakliriat civil hospital ban le ya post mortem. Ki Pulit kila ai do number phone pra kandai nyo sau nyo not lai pra iwe nriu. Baki nu ki bahayeng ne ki ba itu yo u bakin phone bat wan chemti ya ka Metïap. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka batau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.